Ngi matangi puson halor ka jing ik ka jong blay yangi iway pa iway. Ngan sedang naka siti beningkong Yohanes Apostol kalong ko balay. Siti beningkong Yohanes Apostol pilaban pelit. In puson ya kaneka siti jing ik jong u Yohanes Apostol. Yohanes Apostol u Udai mau balai syanya haka syadem ke jong Jisu but mau udai way naki apostol ki bai ngilak ban khot yu apostol jong ka jing it hapet kano kpa ulai yangi hadu ba enda khot yangi ki khon ublei but ngi dalong ru kumta na kane ka daw ka perthei kam itu yangi namarba kam itu ya ublei. Ko ba itam ngilong menta ki khon ublei. Kampat pau ngin salong kum ei. Henry kaning itip. Ndau Chris unwan pau ngin salong kum mau. Namar ngin sayo iya u kumba ulong sisya. Jar ubadon kane ke jingkermen hau Chris urikhoy yalade kumba ukris ru ulong ubakhoy. Kajing it kejong ublay ukpa. Ha ka gospel bade kejong une uyo anes hi. Wa kajing it jong ublay ukpa ka penlong yangi ki banget ha u banlong ki khon ki jong u. Hakalanong ka beningkong dekat ka ba ar jong ka gospel kat kum Yohanes la pi plate la thok kum ne dekat ka ba khat ar la thok Henry yakitu ki bala pidiang yaka kemud ka ktien jong blay kemud yo Jisu Henry yakitu ki bala pidiang yaka bad langit haka kala ai ka bor ban kelalong ki khun jong blay ya ki bala kha om nakasnam lemne nakamon jong kado lemne nakamon jong briu Henry naublei dik ekba ngidon kampan pej halade lahato ni pidiang ne em ya ka jing i ka jong blei ha ka jing im ka jongi namar hang ne u ong hang ne ukpa ula i yangi hadu ba enda khot yangi ki khun jong blei but kani kade ka jing tho ibjing hikai jong u jong u Yohanes Apostol but yak ekba la ula tho kum ka ktin lam prang ha ka gospel ba ula tho ha ka gospel jong u ngane kal nong ka baningkong ekba man ka snem ru ngi ji osngau ba pule hangi te ekba ngi dei ban le kolong bangin priang yakane ka jing i ka jong blei hangi iwei pa iwei namar balai ngidon kampan pen thamai yakane ke jing e ke jong blei bat ban priang biang yakane ke jing e ke jong blei yangi namar teng teng kidon kipor ha ke jing im jongi ngi perkhat ba ublei e yanga lada ublei e yanga balai kine ke jing e balai kine ki jing syak kantai balai kine ki jing sitam balai kine ki jing janjar ni perkhat kumta lada ublei udon ublei udei ban e yanga parada udei ban lada ublei u e yanga ngadei ban tip bat sngau thu ya ka jing e ka jong ublei ti kumno ngin sngau thu ya ka ne ka jing e ka jong ublei ni pan jing arab na uneu apostol beda ka bangi puson ngin pe yakine kit khot ha ka ne ka retreat Kini kiri peladep ngasim ya kisam ban ya puson ya ka jing e jong blei mata ka singi ngasim ya ka siti benikong jong ya anis tingin pej hang ni ngin ya duriap hang ni bangin sku thu la hato ublei u ichisha na em yangi bat ke ek bangi dei ban le la hato ngi la le e na em ban pau ya ka jing e jong ya ublei ne hakanu kom ngin sku thu bat hakanu kom ngin penya ya la ka jong ke jing em ha ka jing e jong blei ti hang de ulong ko ba itam ngilong menta ki khun jong blei kampat pau ngin salong kum ei ngi mata ngilong ki khun jong blei
ki Kristen ki ba khot ile Kristen bat ki ba la pediang ya ka baptisma baro klam jing artatin ki long ki khun joble rei kita ki ju ki breu ki ba la pediang ke ne baptisma anda nakadau jong ka jingle jong ki hi ki sngau ba ublei ujengai bat e hari ka jing sisha kamde kumta kene kede ke jing lamler jong soitan jong upoman namar nadu kasngi bangi pediang ya ke baptisma une u soitan u yale ban penklat yangi na ka jing ukpa te namar kata ni pentemai borobor ya kane ka jing jong ublei ukpa ha ka jing im ka jongi dei na kane ka daw man ka jing petmir paskha ni pentemai ka jing smai baptisma but man ka snem ni don ya ka jing rakhe ya ka sngi Pentecost te kane ka pedi ya ka kane ka pedi ba ha ka jing im jongi kum ki khun jong ublei na ka we ka por sha ka we ka por lengpa jong ka balang klapen ken mau yangi ya kane ka jing ka jong ublei yangi klem kendon om don mano ha ka jing im jongi kibreu ha ka perthei ubala ban yangi kumba ublei wat imei pa kimla ban ai ya kata ka ju ka jing ba ublei u ai yangi wat ka tengah ne utengah kimla ban ai ya kata ka ju ka jing ba ublei u ai yangi lane ki henmen ki para ki kur ki jaj ki kha ki man de tang une ublei ukpa ukun bat umen simba khuj uba ka jing jong u kanom ino yangi lano ru ladangi plit ha kitab Isaya lenong ka pasau pun riu lenong ka pasau pun riu ka dekat ka ba lai sao san lai sa u ong kumne to sha skor yang a phi ki bahaying u Jacob phi ki badang im na ying u Israel phi ki bangalakit nadu dangkha ki bangalakit nadu dangpun wat anda phi temen ngadang dei uju anda pilai nyule ngadang kit ya pi ngala thau ya pi bat ngandang hapkit ngandang kersan ya pi bat ngan pelaj im ya pi te hangne hato kasain em hapi ba une ublei jongi ngidang sudap singutrai trinity bakoj une ublei jongi apa yang ublei jongi kumnang ngiri ban singutu ukpa ukun bat umen sim bakoj une ublei jongi ukit uba haba ong hangni ukit uba nadu dangpun hadu natermen bat undang yai kersan ban pelaj im kamut une ublei kajing jong u kam ino yangi lano ru haba ong nadu dangpun kamut syaba nginyo baptisma ru ublei ulatip yangi syaba en ka yangi ru ublei ulatip yangi sepang kani jing tip jong ublei yangi dari pipule ya kasam sispa lai pukundai pin sai ibha kumno ublei u yo u tip yangi nadong syadong na uba ngimla da lai leiru ban puri ne bandri yalade te hangne nadu ya nadu dangkha nadu dangpun endala temen endala nyuli udang kit kene kapen ya kajing jong ublei ya ngi iwei pa iwei ha kitab jinga tu lupa nong itu lupa Jeremia ngi ngala ya pi da kajing bom jukut om don jingkut ya kane kajing jong u yangi tinamar kata ko paralok ko para Kristen nyimdei ban artatin la ublei u yangi walada pi hap
don marway namarapa pisyak kentai ne pi siam jenjar siam lanot siam jingpang siam kino ki jingpang not haka jing im jong pi jing la ben haka jing im jong pi jing syak kentai haka jing im jong pi une ublei jongi ulong uba nadong syadong nakapentai jongi ngong biang sa sisin nakapentai kibriu kibadon hakano kerdanru barang de kena samla rangba longkeme longkpa kane ka jing it ka jong ublei yangi kalong ka scam perkata ka jing scam kalong ba lada ni syania hakane ka jing it ublei unom ino yangi lano bat hang ni uyonis uang jar upadon kane ka jing kermen hau kris jar upadon kane ka jing kermen pikermen em hakane ka jing it jong ublei ukpa ngam ti pikermen em ni kermen teladangi kermen upta komno riku jelade kumba ukresru ulong ubakoi nakabanta jongi bangin yaine ha kane ka jing it ka jong ublei yangi ni don kam ban riku yalade kemudian ban riku yalade kamut ba ingin pelat yalade na kita ki ba khanglat yangi te haka lenong ka baar wong kumne lenong ka baar ngal phai biang sa Stephen Kong Yohanes mo ngal phai biang sa Stephen Kong Yohanes mentang ngapet naka lenong ka baar tanga pule ka khot ka bakhatsan wat it ya ka perthei ne ya ki badon ha ka perthei te ladang ngilong ngikwa banlong ki bakhuj khnang bakane ka jing it ka jong blei khnang bakane ka jing kermen jungi hakane ka jing it jong blei yangi te u yo andes wong bangin long ki bari khuj yalade te kumnangin ri khuj wong wat it ya ka perthei ne ya ki badon ha ka perthei lada uno u it ya ka perthei ka jing it u blei kam don jaka hauta das ngau kolong ka basai yo ni supatai sai bahayangi hakane ka siti jong na babaro ka badon ka perthei kalong ka jing ko abrai ka do ka jing ko abrai ki khmat pat ka jing sarong ka jing im kane baro kamlong na kpa handrei tang na ka perthei dan mar kata kumdongin la ban rikho jelade ngide ban kiar nakine lightly ye kita jing ko abrai ka do par ka jing ko abrai ki khmat balai ka jing sarong ka jing im kini lightly ki ki ban khanglat bangin long ki bakhuj ba ka khnang ba ka jing kermen tungi ha ka jing jong blei kan long ka bayai ne pat kan long ka ptin nenti yangi sha ka jing im nangta ban long kini ki bakhuj ni haban le kumne ban kiar nakapop Tijar ubale ya kapop upen ken ain namar kapop kalong kajing pen ken ain pitip bau kris ulapau ban weng no ya kipop bat hau omdon pop kat upayai sa hau kris le pop kat upale pop shem yo ne itu ya u tikumta haba ni kiar krang budu blong bo ni kiar ya ki bejong kapertei mo ya ki ingit kiari jing ko abrai ka do jing ko abrai ki khmat ba jing sarong jong ka jing im ye kini lai tili bat ke babut kalong bangin sngo thu bat bangin tip ba u jisu ulawan ban weng ya kapop te ke jing mot lada ni trang ya ka jing ka jing blei ni haban kiarna ka jing long pop bat ngidon ka jing kermen ban la ban kiar na kapop namar ujisu ulawan hang ni la tho ukris ulapau ban weng no ya kapop bat ha u omdon pop ye ha ujisu omdon pop ngimde ban artetin ya ne namar teng ni perkhat lening isa ya thu isa batai ujisu udai ubreu bat ubreu ulong ubalek pop Markidon kiban sabatai hangi lengpa ka Roman lai arpulai.
Lengba kasih ti ceki roman lai arpulai ke ba ong kumne. Barok ki briu ki la lepop pa ki don kam ya uji sukris. Tongba kim penkut haba pule ya kan neket khot. Ki pule tang kumne ki ong. Barok ki briu ki la lepop. Barok ki briu ki la lepop. Ki ai full stop no. Kim pule ya kato ke babut. Bar ki don kam ya ukris. Te namar kata ni long ki kun jong blei ngide ki briu. Padu jisur ulawan kum u briu. Ten mar kata u don pop. Andre kene ngide jing patai ba kala hadu kata-kata. Te lada u briu ulang ba pop, jisu ulang ba pop unum la ban weng ya ki pop. Namar tang u blei u bala ban map pop. Te kumta. Te ngi haban yai sa hau kris. Bat ngin la ban yai sa hau kris. La da ngikiar no na kajing sarong jong kajing im kajing kwa brai kado kajing brai jong ki khmat kumta te ko khun ba it upteng susu watcha ba uno onyalam baklai api jar ubale hok ulong ubahok kumo krisru ulong ubahok te ban long ki ba khoi ban yo ya kene ke jingkermen jong ke jing I jong ublei hangi ni hap ban kerpat ya ke jing don jong men sim hangi ke jing don jong jisu hangi ba ngindup long ki ba hok mar kris ru ulong ba hok meneng yong ban long ki ba khoi namar ukris ru ulong ba khoi menta namar ni bangin long ki ba hok namar ba ukris ulong ba hok. Dia kumta ngila ban pertrikam ya ke jing I jong ublei hangi. Kat ubale pop ulong ujong uksui. Nomor uksui ulale pop nadu basdang. Ukun ublei ula pau na kebentakane ban penduk ya ki kam jong uksui. Dia nomor kata ni haban play ya kada onot jongi. Ba ujisu untrikam ta ke jing I ke jong u yangi. Ba kane ka kam jong uksui. Kan syak penpau bat un syak penrem. Yau tau balakha no blei julek pop. Namar ba ka jinglong blei ka yai sa hu bat la ban le pop namar lakha ya u na blei. Ti hang ne ukren sepang jong no, ukren sepang jong jisu. Tu jisu ubah khoj, jisu ubah hok, jisu bom dan pop bat balai don pop ula batai namar lakhai u na ublei namar ke jinglong blei kayai sa ha u bat la ban le pop namar lakhai u na ublei namar ba balai nga simikine kit khat namar teng ru ni perkhat bu jisu namar ba kidon kibri ki ban saong ba u jisu dei ublei hangno ha bible la tho ba u jisu dei ublei kene de ko kit khat jing pun sisa namar ke jinglong blei kayai sa ha u lada ka jing yong blei long blei kaya sa hau kamut ujisu udai u blei ujisu udai u blei telada ngikren ka jing I jong ujisu ngikren ru ya ka jing I jong u blei ukpa ya ka jing I jong u blei umen sim bakoi ti nakan ka dau ki pau ki kun jong blei bat ki kun jong soi ngat hakene arteli I ba kita ki ba yai ngop hakapop ba kita ki ba long khoi ki dong arteli ki jaj briu arteli ki jaj briu pat hakaba kumne ni itu kino ki kun jong blei kino ki kun jong uksoi te kumne ubatai hangne hakane lapau ki kun ki jong blei bat ki kun jong uksoi jar ubom le ya kabadei ne ubom I ilo para umlong satia jong ublei tangne u Yohanes na ka jing I jong ublei ukpa na ka jing long khoi ba jing long hok jong jisu menta u yathu angi kumno ba ngin pentrikam ya kane ka jing I jong ublei yangi kumno wong jar ubom le ya kabadei panikong baar ubom I jalo para umlong satia jong ublei te panikong ni haban long ki bale ya kabadei ka baar ban I jala ki para ha kalenong ka basau ngi I ba u Yohanes uang ka dekat ke ba arpo uang kumne ada uno uang nga I jau blei ba isi ya lau para ulong balam ler naba uta ubam I jalau para uba uyo I kumno ulaban I jau blei ubam yo I
ni haban singutu ro hang ne habangi ong e yau blei ni de ban singutu yau blei ni kong e ngim la ban yo i hanrei bun sin ni ong ni e yau blei but ki briu ki ong nga e yau blei ki long ki ba le mas barabor ki ba duai barabor tangba ya ki hinmen ki para kimla ban e don napdeng ki hinmen worship hinmen si para trai la jong ke don ke jingya isi don jingya kan at jingya keni kendau jingya keni spa jingya keni burom bat kum ta terter tenaya kren bat ki bom dei si hinmen si para trai te ladang ngilong kumno ngila ban ong lane ngala ban ong nga e jau blei ngamla ban ong dalile ladang ong kumta pakai jingle junga kalong mar khongpong ngalong uba arsap hakmat jung blei de na kene katau uyo anes uya rap yang iban batai ban sutu ikene ladang ong nga e jau blei ningkong ngade ban e ya ki briu ki ba ni yo i da ki khmat la jong ladangi lala ban le kumta tingi sala ban i yau blei kin mau nem tu jing ruai lai spar pesan kata sin ba pile ha iwe na ki para bari jonga shisha pile hanga piju kan mau ni jing ruai nem dei kini kalong shisha kumta kini jing hikai jing jisu umdei tang jing hikai jong u ya anis mo mereka ba ujisu ya turu ya kaparsi sapang unong Samaria bapa unong Samaria bapa unong lele bapa itu yo breu balasya syok ha kinong tu bat kinong lute ne bar khoi kita ki breu ki pas lejing aseng kide ki lengdo kide ki reuniam kimio i ya upara uba laman saw harut lenti panyarap ya u Henry unong Samaria katkum ka jing im jongki Israel pat ki Ju kemud ki nong Samaria kim dei ki nong mane ya ublei ubasisha ki ladon ki por pat ki snem pat kim shem lalong ki nong mane blei ubasisha nomar jong uwei u breu bakerteng usim Jeroboam ubalapen klat ya ki sipau jat ki Israel na ki arjat ki don ha Jerusalem but sipau ki jat jong Israel ki don sa Samaria but une usim Jeroboam mar u lalong unong protes u protestan bani kong ha Bible pila ban tip kedai udai usim Jeroboam u protestan bani kong unong penpait niam bani kong di Jeroboam di ula seng ya kuipat kaniam Ju tangba kaba mane ya kimasi kawe ki ha Bethel kawe hadan te une te kumta te lada ngimla ban ya it sipara ngin sakalong kinok penyaklat kumne kum kini kisim arngot tin berkata da kabai ngiwan ra ya kecing jong blei hangi nikong ya ban it ya laki jongki henmen ki para nang ta susu ngin pai biang ka kubor ka phaya sngau nadu basdang kalong bangi dei ban ya it markliang nadu basdang nomar ka jing hikai jong jisu pada ka jing im jong ki Kristan ki baning kong na pi pule ha ki kam jong ki apostol pi sem ba ki to ki breu ki ba long ki nong bud jong kalenti ningkong ki senran jong jisu ki to ki balanget ya kaneka niam bathmai om sem la ong ki Kristan ningkong ki la ong the people of the way lene the way le kalenti e kalenti jong utrai jisu kiba im ya kalenti jong utrai jisu te ki lalong kiba i kialong markaju om don ubaduk om don baruspa barok kilong kaju ka kerdan kaju ka jing yo kaju ka jing i kaju ka jing im re u wei u kpabalang nyau kpabalang no early fathers of the church wang kumne ba kine ki Kristan kia lelang nadong shadong
kia lek lang na rang sedong wa kia don jing bam kaju wa kia don pisah kaju pat kum ta terter kia lek lang barak khoj tang ka we kim ya lek lang ya ki tengah jong ki kim ya lek lang mut haba ong nomar hakaba ong na hakar kom jentil haba ong nyalong kaju kumut kalok jong piru kan salong kalok jongar kan salong kalok jong piru Henry ki gentil ki Greek ma ki im kumta ki te une pa balang ngi ong apologies jong ka balang mo ulo batai kumne walada ngi ong nyale kumju kumta Henry tang ya kata kabanta like no te kumta te haba ngi long ki ba ya i kumut ngi ki Kristan menta ngi habanet pet yak jing im Kristan jong kitu ki bala sedang kumno ngintip sa pule ya ke kam jong ke pastor kumno kilale te da kumne ke ngin sesuatu kata ke jingnya it markeliang ba uyo anes apostol Ukren pada ke panggilan ke jingnya it markeliang ka jing it ke jong ublei kalong ke ba im hapdeng jongi pat haba ke jing it ka im hapdeng jongi ni long kawe ngin ya klalong kawe wa ke siti jong apostol Paul syaki nong Rom ubatai bha le nong ka khat ar ubatai bha spangkane ke jinglong jungi ni yalong dekot markeliang ni yalong dekot markeliang ngalong dekot jong pi long dekot jonga te kumta ni yalong dekot markeliang te dekot ka ba san kumju mangi la ngi yabun ngi long ka we kamet ha ukris pat man la ubriu ulong udkhot jong uwe pat roman khat ar san man la ubriu ulong udkhot jong uwe pat ti hakaji im jongi kum ki Kristan ngilong kumne rebun sin hapdeng jongi para Kristan ru ni don ke jingya shrut bat ke jingya bisni ke jing Yakob ke jingya peninia te nakane ka daw kene ka siti bala thol slemba makana ka dang ya dei bat ngi mentaru te nadu basdang ke ek ba pila singena basdang kalong bangin ya it markeliang bat ba om long bat ban om long kumukan uba lalong bom ujong uboman bat ubala penyap yau la upara te balai ula penyap yau namar ki kam ju kilong ki basniu bat ki jong para kilong ki bahok te kene te kedon kinsadon ke jingya penyap namar balai kedon ke jingya bisni namar ya ke jong uwe la pediang ya ke jong uwe pat om sem la pediang ka ek takare ke ek balajia hapedeng u abel bat ukan te hendre lada ngidon kene ke jingya ek markeliang ngi pet tang ya ke ek ba ngala ban im kum ujisu ngala ban im kum ujisu uba kuj mening lai pat baar uba hok pat balai uba klempop kine lai tili nang ta ladang ngilong ki ba id ya uble wang idru ya ki para e ka ban jayangi ka pertei kan isi ka pertei kan sa isi yangi hei wat lengo ko para bangai baka pertei ka isi ya pi nomar bale ke isi nomar ngila ringkang na ka jing yap sha ka jing im bad yakane ngila tips kem nomar ba ni it ya ki para kene sakui par jing batai apa ni ong ni it ya la ki para ke ko punlong yangi ngila ringkang na ka jing yap sha ka jing im na ka jing yap sha ka jing im lada ngi isi ngi don ha ka jing dum bat ngi don ha ka seringiu jong ka jing yap namar lada ngi long ki ba isi bat ki bom id ya ki henman ki para ngi klalong ki nong penyap breu bat u apostol Paul u hikaya ngi lada ngi long ki nong penyap breu ngin om yo rung happening kebun sin ngi long kinong penyap breu dah kajing isi jongi dah kajing bisni jongi dah kajing keren ben jongi ya laki men ki para kajaka bangin it yaki te kumta henrei lada ngi long ki ba it
Yalade sa ya kiwe pat kum tangi mar keliang tingin ringkang na kajing yap sya kajing im. Namar uang Yohanes uta ubam yaisa ha kajing usa ha kajing yap. Ribun sin ngi kren yas ngau jing Henry ditang hakani kasiti bangilap kamut ayu sisa kata kaktin jing Kamut ayu kata kaktin jing Jar ubasyun yalau para ulang unong penyabreu. Menenglah keren tu hang ni Yohanes apostol ubah keren. Kal bakasan kata lara pipe jang tu. Jar ubasyun yalau para ulang unong penyabreu. Pat pitip bah unong penyabreu kajing bom jukut kam jusa dalilei. Nang nengi tu ya kajing bau kresul IT ya la kajing na kapantah jongi. Te ngiru ngidai ban IT ya la kajing na kapantah lagi para. Uji suhi dala de ong kene de gospel Yohanes long ba lai dekat kan riu kene ngisi ong berobor padang ni ha kasiti ru kaju kalenong kaju ke dekat lai kan riu ha gospel ru lai kan riu ya kaju kapang la keren hang tu Retang ke wiki jinga per haka siti jong Yohanes lai kan riu ke di ba ukuran batai Yohanes hendrei ha ka gospel pat ke di ke jingkren hi jong Jisu jingkren hi jong Jisu hang ne ha Nicodemus tu ong kumno ublei ula kata-kata ya ka pertai ba ula IT no ilau kun ba marwei ba baro ubange ha unom yap Henry unyo ya kejing pom cukut. Kene kejing jong ublei ban IT ya lau kun nak bentai jengi. Tetapi berkat puson bahaya kene ka jingkren jong Jisu kemut ayu. Kemut ba ublei ban ya Jisu kun lajong kam yangi bangi dubyo jing ban ya Jisu kun lajong. Hato don hangno ha pertei. Kikimi kikpa kiban kam ya kikun jong kiwei ban ya kun lajong. Don la jusngeu hangno jing tu kana. La jusngeu. Henry ublei ulong tik kumba nga hazika bangan ngan ngan sumar ba kikun jonga kin kwat kin kia kin light nakane katai Henry nakapantai jung bha jung kun jung men jonga ne paralog jonga nakapantai jung bha ki kun jong nga sha ba kun jonga sayap nakapantai bentuk kun jung kiwe lara ngale kumta pin perkat kumno pin perkat pangade ubabi barok kin perkat kumta jai breu uba bi denam day Henry ublei nak banta jongi ni hakmat jong ublei ngilong kikun ting ni hakmat jong ublei ngi de kikun ting ni kelalong kikun jong ublei enda ngila nget ha Jisu bat ngila pedang ya baptisma ngi sakala long kun ni kelalong kun nakatau jong Jisu Heru Jisu umihi na ublei. Henry na kapanta jongi ula sya sitom. Ula sya yap. But Jisu na kapanta jongi kene ngan sim tang sidak jingken. Tang sidak jingken naka weka kot naka weka siti ba ong ka siti ba sisa jong Jisu. The true letter of Jesus Christ. But nakabantah jongi Jisu pitip katno senjau ke senam ulajau ar pupra hajar saus pa laipo senjau ke senam nakabantah jonga bat nakabantah jong pi kano hajar po hajar ar pupra hajar saus pa laipo senjau kemud ke senam barakot kala jaulut nakabantah jonga jong pi Pipa dia sengau meno bat hangno ru baya tu ya kene kano senjau Jisu ujau na kamanta jengi
Nang ning itu ya kajing it bau Chris ula IT ya la kajing im nak kepentai jengi. Te ula penbut kumno te ngiru ni dai ban IT ya la kajing im nak kepenta ki para. Nak kepenta ki para. Ban syu sengau ban syu pule kampoi jengai. Henry ngam kam jeliu kendiat. Nak kepenta ki para breu, nak kepenta ki para khasi, nak kepenta ki para jaj, bangin IT ya la kajing im, bandup im maki. Pila ne kalong kapa suk bang ong nga it yo ble, ngan it yo ble, ngan it ya la kimen ki para. Persangpan penteri kam kalong kapa ladangi sedang. Endangi la penteri kam kanang suk. Kanang suk. Nomar hapa ngi ichi sayu blai pengi kongu nadong sadong ya Jisu. Ningkong ngin sa sya sitom ngin mating sitom halaka jong ka met. Halaka jong ka met. Te dakumta hapa ong sya sitom nakapenta lagi para kawe ke jing sya kedengi sya haka met. Kidon kilong ying long sem. Kiba namar jong ka pap ka sang jong ketu ka ying ka sem. Endon iwei id khot na ketu ka ying ka sem. Ban hap sya sitom na kapenta ka ying ka sem baro kawe. Yo day mapi to ba sya sitom. Jisu lajit bandup khoj bandu wanra jing ai hak to kai ying kasem jong pi pa phin sha sitom na kapenta kai ying kasem kala bandai kala bonom dei pat kum no ngintip ni don kam ya mun sim bo khoi ban yarap yangi don kam yo mun sim bo khoi lada uno don kaspa hajar pertei bat uyo i ba upara ukurdu kini asang jing batai penban sut nyau ban le sebun yau kum no ken ka jing i jung blai kaya sa hauta ko khun be i to ngin i om tang da ka tin bat ka thlit henrei da ka kam bat ha ka jing sisa nyaban le da ka kam de to man si ong tang da kum ne ngitip bangi de kilong jong ka jing sisa tang da kum ne ki do nut jongi kin sgo singan ha khamadu blai wat da ka jing tip lem jongi penrem yangi namar blai ulong kham kraw ban ka jing tip lem jongi wat utip na dong sadong tilarangi le kum ne wala da ka jing atip lem ka penrem yangi Henry da ka ba ngile kumne ngin satip ba ngilong jong ka jing sisa ngile kumno da ka ba ngi i yakin men ki para la ding i yakin men ki para la dang idon ka spa ka peu kamut ban yarap lem ya ki baduk ya ki ba syam lanot ya ki baduk ki ba kerduk te da ka ba ngile kumta te ngi salak ban ong nga la i ya laki para nga la praktis ya kata jing ong jung Jisu bat uyo anis i markeliang ti kumta ko ba i tam ong yo anis lada ka jing atip lem jungi kim penrem yangi ngin sngo snganya khamadu blai ngin yo priang na ukat ka pangipan namar ngira ke ya kum jong u bat ngile ya kata kapapen ngobha ya u ti sakoi pat kapa ni berabor ngi don kam denom dei ni priangkat kapa ngipan ni wan retreat ngile jing duai ngile retreat ngile mas ni don ban pan don mana na pring ju pi balik mas balik retreat bom non kam ban pan bar khat ni don kam ban pan ni don kam ban pan denom dei dene dei ra bar khat ni don kam ban pan dom dei jing ko jing khia ru jing suk men sim dom dei jing suk men sim ru ban yo bha ka bela dom dei ba jing yo bha bela ru ki ba don kam kurim ban yo kurim bom don khun ban yo khun pat kum ta ter kalis jungi ke jerong bha kalis jungi Henry ya kalis jung blai beran tang ka wei ru ngim tre tadi jing long jungi ding nak tau ke jing i jung blai hangi kam tre kam
Maringi ong yau blay kene ke list number 1, number 2, number 3. Medai ban pendep number 1, dadap number 1 sa number 2, dadap number 2 sa number 3. Jadi nak kadau pangipan blay ngimju. Yo. Nginam yo ladang ipan kumta. Reke bang ngilak ban yo. Da kaba kumno. Ngin yo priang na ukat ke pangipan namar ngirake ya hukum jong. Kumno ngin yo ya ke pangipan ke ka kendon rake hukum. Uang Yohanes apostol. Rake hukum. Bat ngile ya kata kepapen subhaya u. Ke kepapen subhaya blay ban kiar na kajing sarong kajing im kajing ku abrai ka do ban kajing ku abrai ki khamat uang Yohanes. Ban kiar na ki pop bat na ki lat jong ka pop. Bat kini kilong ki hukum jong u ke kita. Ban nget ha kerteng jong ukun jong u uji sukuris. Ke panggil ban le ban nget ke hukum jong blay nget ha kerteng jong ukun jong u. Ke kerteng jong ukun jong blay uji sukuris. Bat ban it mar keliang. Arteli kipa kongsandu. Nak itu kipa ilong mene kipa kongsandu hane ulo sedang penpau u Yohanes. Wong kumno nget ha kerteng jong uji su. Ndang ngila don kajing it hangi. Ndak kene kajing it kala song nong rim hangi kajing nget otomatik kan sa wan. Mudur arngut kisamla. Arngut kisamla. Kia kendu. Kia imon ban sngomonban penlong kawe kaying kasem. Usamla senrang pat kasamla kente. Ndak kia long parlok lalong perlok kate kajing i bajing sengujan. Endal adon kumta dekat ya ba ong ne ka ong kingej bet. Denem de. Dene dera. Bala syong kurim hang ne denem dera. De kumta denem de. Natang sangej ya ke ba ong samla senrang ka samla kan theru ka ngej bat kumta mar keliang. Nang ta kisah ya nasa kisah yakut dongin ya let ya tu haying ngidon ngide jing tumu te subha ya pen bait no kasngi kaya de nam de berkum ta kaya terter te haka jing ade jungi bat ublei kalong serim kumne tama kalong kham halor te kum ta ningkong ngide ban ngej ha ka kerteng jung Yesus Kristus balai don kam ban ngej ya kerteng jung Yesus Kristus maka kerteng Jisu kapen im yangi. Ka kerteng Jisu kapen im yangi. Tang ban syukot Jisu kajing pen im bat kajing isnei bat kajing i jung blei kalawan hiar lupa hangi. Lani khot la phimnang ban duai kumno ru phiduai tang Jisu go Jisu kadijing duai pestam. Nomor Jisu kemud ayu? Jisu kemud ayu? Nong pen im. Hang no ha Bible la tho ya kajing mud jong kak tin Jisu. Ha ko spell jong no la tho ya kajing mud jong kerteng Jisu. Ko spell ko Matius nong ko paningkong dekat arpo way ngin singu thu ya kan ke jing e jong Jisu ta ka pangin singu thu ya ningkong ya ke jing mot jeng ka tin Jisu kemo yu Jisu to bala yo sa pule jam to labiang naba ong kato naba kato gede jemut jang kaktin Jisu. Naba un pelaj im yaki nakipop jungki kemut udai unong pelaj im. Ong nong pelaj im lane nong penim nakapan takai yaki briu naka pop. Tengi baro khoj mening ngi lapej roman lai arpulai. Baro khoj ki briu kila le pop. Bat kita don kam ya uji Yesus Kristus. Den na kane katau ni nyet ha uji Yesus ha kerteng jong Jisu bat ngin sahalat im.
ngin salat im. Jar ubakot ya kerteng jung Jisu un salat im. Jar ubakot ya kerteng jung Jisu un salat im. Don ka we ka mit abang arang yo thia te lawan kan jing sawa. Katai jing sawa. Jar ubakot kerpat ya kerteng jung Jisu un salat im. Dan Maria ki hakata ka step te ngam lap ken maure nang no sim ngaken matang ko we Joel R life who are Joel R life who are puong ya kene Joel R life who are da pipule la pipulet prophet Joel tho ya kene mo prophet Joel jaru pakhot kerpat ya ka kerteng jong try un like im tho kum no ne tho ne katakan sa urlong kenang begitu barok ki bakot kerpat ya keteng utrai kindup like im. Kenang katakan seurlong kenang. Katakan seurlong kenang. Tema mapi barok hoi mapi ong mapi it mapi nget ya keteng jong Jisu pidipan kot ya keteng jong Jisu. Kot ya keteng jong Jisu ke kebanjar kot ya keteng jong Jisu ngin like im ngin laj im na ka ngin laj im na ka pop ngin laj im na ka jing sitom ngin laj im na ki jing te amrau jong upaman ngin laj im na ka na ki jing te amrau jong ki jing milin ki pasniu ki jing kerni ki pasniu ngin laj im na kita parak hoi telada don na preng jong pi bakwa bala im na kano pidipan khot ta ka sur ka pajam hakini kisingi pidon hangne habadon free praise Ketika jing ya rock kum tu hadin bang dep ruai mensi bakoi pidiban pertajam ya kerteng jong ujisu jiayu pin like im mene ngayo text message ha WhatsApp ka we ka long kemi ka kaya thu ban kerpat jing duai namar arsin lasu hap kun kamne tin na ka jing batai jong we u lengdok soblei ubade u exorcist kemut u padar uba lauk suit mo uyatu ba kini ki jia namar udon uksuit jingyap hapla kun uksuit jingyap hapla kun belai jia ki jing hap kun namar une uksuit une umensim udon tek ek bang hapan le ni hapan khot kerpat ya kerteng jong Jisu bat pin salat im Kadang ada ubriu ngakwa ban light no na ke jing di kiat ne jing di drug ne jing di duma pelat jing bam kwai pelat jing pet film pasniu pelat ngakwa ban light nikta berkoi pimla marwe pidon kam ya u Jisu tekane kedeka bor jong ke jing i jong u Jisu yang i nomar kata usawan ban pelat im yang i Om dan mana-mana ru uba de udaling uban sa perketi pat kejat. Dadai manga haba sya sempat tang nak atu kasingi ba sya sempat ru ngelakut jing im. Nomor hang tu ru Jisu jing pres nama syirkai. Andala ngam ki syabuk hakamet ki rakum tu kadok nakamet ru kabut. Wat utu u aktor ba akru usah sitom sirkei per ba ak tu ka benta jung jing syak sitom jung Jisu tu aktor u ba kerteng u Jim Caviezel palar pipet ha YouTube u ai jing saki ya kata usah ru ha ka jing tre jung u perthat ha ka leili jung perthat arsin we u asistan Direktor ru usyak ha kata keju jing trei perthat tongba ka kampla nomor ba kile ya ka kam ublei kila koi hoj ki poi hospital tongba menta ki koi ki khia tang ban ak haduk kata ka jing syak jenja de ka nole uji suhi uba syak sitom tahala kamet Henry une uju ujisu hakan ki singi ki jongi uong nga
cam syak si tom cam jur mentah hapi ki Kristan ban mensua hakakti jong ki Roman. Fias ngau ke bangaong kata kathau yanga kathau ya pi. Kemud kajing sirkai ka pop ba mangi ngile mentah. Kajing sirkai ka pop bangi ngile mentah. Hakin kisingi. Kan mau yakin kitin ki bangaong. Ya ka uji su ong, ya ka ngaya thu, ya ka uji su ong. Haba hiyat lenti ding pena. Lena por pi break light break, bela ti pena puson ya kene. Bat pinsa yo jing ta jung jisu ya ka met ka man sim ke jong pi. Bat pinsa yo jing koi. Da ka pa pi sngongo bat pan map pan jing isnei bat pan jing light loit na uji su. Haleluya. Haleluya. Dengan ong jam lai sin tek sur ke jam rak ti sejrong. Jisu. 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 Ti. Kumno? Kita baro kita khat kerpat ya kerteng utrai kin light im. Kin light im. Kene kalong kepa sisa 6%. 6%. Ngo kene utrai ulong ubah pelat im yangi. Bat ubah syak skor habangi khot ngi pertai u. Umdei ublei ubah gelut. Udai ublei ubah yo i yangi. Ubah yo sngau yangi. Remano bakhanglat dei kipop kijangi. Dei mangi hi bakhanglat ba ngin yo sngau yo Jisu. U Jisu nakabantah jongi lei uwanlong Immanuel Jerman kapor bangi lei saka mas bakhoi. Mingilai jika mas bakoi udon barbor kat bangi. Upej barbor yangi. Mentar udon hangne hata bernakil. Upej yangi. Nyipat ngimyo i. Yau. Kei kepaka. Kapop jonga ka. Kapop jonga ka. Omdei bau ujisu umdon hangne rengkat bangi mentar. Dei mangi bom yo i. Ujisu te u yo i. Dei mangi bom yo sengau. Ujisu yo sengau. Dia nomor kata habangi lech sa kijing duai. Kam tam mangi ki Katolik ngi la landat bun ba kijing duai. Ngi pun kam ni kijing duai tang ba kade tang narmiang suntur nada not kami le no ei ketu kapor penut jumpi ban le duai. Le no ei. Kaya kijing khot jonga kalong. Man la i second man la i minute. Bangi kena yak tin jing duai. Kadipan mi nang ni. Pin sa shem. Hapa pi duai. Wala pi duai rosary. Pi duai haying. Ni pi duai haying mane. Pin sa yo. Kal ba iubi jong ki sentiu. Kadak jing wan jing don jong kamaria pa penpau pa pi duai phanadu donun pinyo ya ge jing smart ubi jong usentiu Jasmine de piru kaju ada pi let chakamas bakoi kumno pa pin penpau ya ge jing i jong pi ya u Jisu haka pormas i no ya parokhat na ge jing mu jing perkhat jong pi Kibadon hayeng hajakatre hakijing ade jong pi pendon ni kijing ade jong pi tang bat ujisu halor duan pat pin sas ngutu ya kata kijing ade basi sa jong pi da kita ki jajing sma ubi kum jing sma ubi jong kebaklan bah jong ka jing sma bami naka kuri Da pimnge janga tes ma piru ya dalade. Da pimnge janga. Namar yakitu bar khot kiba khot kerpat utrai unom ino. Utrai unom ino. Kibriu ki e jangi sipor. Ki e sipor. War ke jingi sikurim ru Kambun ke jingi syukurim balai don jinga klat no namar kat nang selam ke jingi kanang rim kanang selam ke jingi kanang
rim. Henry kajing i jongi kat nang selem kadeban nang bang. Kum ya kawan apa kibriu ki pedam wan kat nang selem kanang bah. Tukum taru kajing i jong ublei yangi kalong. Kajing i jongi ublei kalong kumta. Lada ngi yai ne pat yai don. Bat kum no ngin yai ne. Kum no ngin yai ne. Nikong dah ke barake ya ki hukum bat bangin yai sa bat kum no ngitip bau kejing e jung ble ka yai sa hangi kum no ngitip uya ande subatai ngitip ba kejing e jung ble ka yai sa hangi bat kum no mengiru ngin yai sa kejing e jongi ya ble leng ba jong umen sem ba khoi tu ba ya pen ya sno yangi bat jisu bat ble dei mano hangta men sem ba khoi te nomor kata nadu mentah kasngi haduk kasngi bakut pidei ban minot ban duai marha kasngi bakut insa duai kamting nakapantai jing pen thamai ya jing don umen sim bakut hangi tata pila de kristan barakot pila yok pedang yok umen sim bakut tangba pila be yok umen sim bakut piting yok umen sim bakut te wat ding yang mensim bakoi ubaladan hapi khot biang yang mensim bakoi pongwan syong bat pi ni amat ke jing i jong pi ya ublei bat ublei ya pi wong kum u yanis ulong wong sy kum ni entanga la poisa lanong pasau ma ko ba i to ngin ya i iwe pat na ba ke jing i kalong na ublei ladangi i da ke jing i ke pasungur te ke jing i jongi kalong na ublei haka jing i jongi ki breu kamtam ha jing ade senrang bakente ngisu tu bakala ya kene ka tin jing i rebun sin ke jing ade apreng senrang bakente kamde ka jing i ka pasungur ke niong hapreng ilap ban ong kumne love and lust lust kumur kasing yong kajing kwa brai kajing trau kedon tang kajing kwa hera kajing it ke pasungur kare kajing it ke bangisem hakasiti baningkong jong u Paulus apostol syaki Korin kalnong ke bakhat lai kajing it ke ba sungur ngisem hangtu kalnong ke bakhat lai kad khot ke pasau ter hadu nyau mo tersalik puleng tu pilak ban sithok kajing it ke pasisa bangya ban ong kajing it kadai kane kajing it ke bangsiam ha siti banikong u Paulus apostol siki Korin ka dekat ke ba dalam ke bakhat lai dekat ke pasau hadu nyau tersalik pule angta tusu utau bam it itu ya ublei naba ublei ulang kajing it te kemut ladang ngim dei kibriu ki bait kemut ngim dei ki bait thi ublei tira kumne ublei lo pon pa ya kajing it hangi ya ula pa ya la ukun mamarwei repeat saka pertai bengidup yo im dau hakane don jing e chu wong om bangi la it mangi yo ublei hendrei ma uken ula i jangi bat ula pa i la ukun ban sikuna na kapantai ki pop singi te abang ong i ni i yo ublei ni depan singutu ningkong de ublei ubala it yang ini ningkong de ublei ubala it yang ini ningkong nadu ka kitab Genesis hadu kitab jing penpau dengi pule kadai ka city ka love letter jong ublei kadai ka love letter jong ublei nadu Genesis ba ublei nadu kalunong panikong ublei long to ngin ya thau yo breu lara ublei don jing mut ban don jing it ya ubreu unom dala thau ya ubreu de nadu basdang long to ngin ya thau yo ublei wa haba purkam kitin ngin mut ukpa ukun ber uman sem bakoi mut trinity kemut ka don nadu basdang jong ka bible jing atu ispang trinity to ngin ya thau ya ubreu ha ka dur jongi ke ka dur jong ublei ke dur jongi bran ha ublei ke keberan hangi badai kata kadur jong ublei kamen sim jongi kede kata kebangi asrim ya kadur jong ublei hang jongi ya ublei pada haba ong breu ru kemut
Nakabanta jongi haba ong breu kemut kan thei bat sendrang. Te kadur jong blai jongi kalong hakata kadur. Dengan tip kan nopis ngutu. Te wang susu u Yohanes. Ko ba lada ublai ula yangi hadu kata-kata ngiru ngidei bani wei pat. Walada omdoan mano blai ublai uba ublai usyong sa hangi lada ngi wei pat bat ya kajing jong u lapen janai hangi. Dakumno dapangi wei pat. Te unang tau batai dakum ne ngitip bangi aisa hau bat mau hangi namarba ula ai hangi yala ujong u mensim. Ula ai hangi la jong mensim. Bat ngi la yoi bat ngi saki ukpa ula pa ila ukun kum unong penim jong kapertei. Jar uba plabu jisu long ukun ublei usyong sa hauta uta hau ublei. Te kumne ngi la ban ngi la ban jingi ha ka jing jong. Te kumno ngi la ban jingi ha ka jing jong ublei ta ngi jingi ha ka jong mensim bakoi. Te tang da kumta ngi la ban sengutu ngila ban ayu te ngi nom kutsu nadu nang ne sakmat bangin si ong tang na ka sentur bang jo blei ringin le no daki kam ngin le no daki kam nadu ki kam ki barit hadu ki kam ki barit hadu kam ki bahe te da kumta ngin sa roy ngin sa kiu na kawi ka kerdan sa kawi pat ka kerdan. Ni hang ni hakane ka juk menta hajka ka jinglong kristan jungi ka nang kiu ni nang hiar nang hiar re ngimde ban long kumta de ban kiu na kawi ka kerdan sha kawi pat ka kerdan no na kawi kerdan sha kawi pat ka kerdan tu try un yarap yapi hakane ka jing jong pi ti ka jingle jongi apa ngi ong ngi jong blai kum no ngin le ampun kut dakane kumno ngin le apa ngi ong nga jo blai ki bangi le ngin sim jingarap na kitab phawar mta sim jingarap na kitab phawar kolong ko balai khot san hadu shipau te kumno ngin le khot pasan ko ong to shania lut how try parwat shania than halagi jing jilu jingmut kabani kong kumno ngin de ban le Shania lut how try day holiday. Shania lut how try. Nangta. Ken mau ya silenter jing im. Dekat bandriu. Ken mau ya silenter jing im. Par mo unsa pensuk pensanya pi. Balai. What jus ngau start yala day. What jus ngau start yala day. Pasau. To ting buram yau try but to pet yap na ka jing sniu. Kane kan wanra ka jing kot jing kia hakamet jong pi but ka jing aram ya kich ing jong pi. Kane ka pasau ka batai ya ru ya ka jing mut jong ka jing ong ting buram yau blai. Ka jing mut hang ne la batai spang jing ting buram yau blai habang ngi ong ting buram yau blai kemut ngi kiar na ki jing sniu. Barang ting buram yu try munsin ngi perkat ka kata jing ting buram yu try jing ting buram yu try hang ne la batai sai ban pet yap na ka jing sniu nang ta pesan to le buram yu try da ka spa jong pi da ki so ning kong jong ki jing thong jong pi te kumta ki thiar jong pi kin sadap mial bat ki kra he kin sakan da ka wine te kumno ngin yo khet yo so jong ki jing jong blai yangi da ka bangi le burami otrai da ka spa jongi spa hang ne kamut ba nomar ba tang ki baru spa ki la ban ta nomar ngaduk tengah sa ai da ka spa re jisu wang kumno kuda kin ma nem jisu ha bu syong ha sinagog ba ka pernah kel apa itu we kan tei ba la ai lut ya ka ba ka don ba khoj la de tang pisa barit ru re jisu la kumno kala ai lut kemut baru Paulus ru batai kene dei ba ong mar ba ngaduk nganom ai larang ngaduk nga ai ka kum jing duk jonga larang ngari spa nga ai kum jing spa jonga kata di jing mut dei bang hang dei ba ong wan le buram trai da ka spa nomor tang nomor kiri spa tikila ban le ngabaduk tengam la kata kam dei kemut
Tobit hikai yang ini kata. Namar uang kita pang mga tanmar hidup hinom day banle udah hak kitab tobit pincam kata. Hikai pun ajong upok teng Tobias. Dia kumta. Dia kini santeli. Nang ta sa sau lenong sau keju pawar sau san hadu nyau ngan pule mga tu tang ta ong kumno. Tobat scam halakadunut ya kak tin chunga. Habang ong it ya utrai kumut ngabat scam ya ya kaktin jo utrai ha kadunut jengi rakhe ya hukum jonga kaktin jong trai nikong ngi masutu ke ka hukum jong ublei nang ta sakiwe pat kiktin hikai seneng bangi siam haka bible nang ta cucu what you glad kiktin banga kren par what yaj bakla naki what ya kejing start sakawe pat bidle bono apa pi ang I jau ublei what ya kejing start what ya kejing jiliu jumut Wat landet yaka kan sumar ya pi, yaka kan pej ya pi. Menaban pej jangi kajing start ha ka Bible kajing tu apa koi ong jing start ka teuru ya u Jisu teuru ya u Jisu kajing start. Te kajing sedang jong kajing start kade kene to yo ya kajing start wala da day bandu kat bapidon to yo ya kajing jilu jumut. Tengok nakapan taban yo ya Jisu wala dang hapan dulut ya kie berkhajeng ke pertai ngim deban patiau tidak kumne ngin pentrekam apa ngiong ngai dia ublei